Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ki hynmen ki para kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, kiba ngeit ki jong U Blei, ki khun ki jong U Blei, ngi ainguh ïa U Trai bad ngi sngewnguh ïa U Blei jong kane ka por kaba kynta. Nga lah ban long kumne, phi lah ban long kumne ha ka jingisynei ka jong U Blei. Ngi dei ki khun ki jong U Blei, ïa kaba U Blei la pynlong ïa nga, ïa kaba U Blei la pynlong ïa phi, ki khun ki jong U Blei. To ngin ai sha U Trai ka burom baroh, ka burom ka dei ka jong U Blei. Kane ka por ba mynta, sa shisien kaba ngin ïoh ban duwai na ka bynta ka jong phi kiba donkam ha ka jingduwai. Shisha ka jingduwai ka dei kaba kordor bad kaba donkam ïa ngi haduh katta katta ha kine ki sngi kiba kynta. Ngi donkam shibun jingduwai, shibun jingduwai, shibun jingkyrkhu. Khyndiat jingduwai, khyndiat jingkyrkhu. Dei te ka daw ka long ba ngi hap pynbun ka jingduwai, shibun ki jingduwai. Ngi dei ban sharai ban ïai duwai. Ngin ym man thait, ngin ym thait ha ka jingduwai. Kane ka por ba mynta ngin ïa duwai na ka bynta ka jong phi kaba don ha ka jingpang, ha ka jingshitom. Namar balei nga ong kumta? U Mynsiem Bakhuid U Blei u shu buh ha ka dohnud jong nga ki jingduwai ba ngi duwai beit na bynta jong phi kiba pang bad kiba shitom. U pynpaw beit ïa kita kiba pang bad kiba shitom kaba ngin duwai na bynta jong phi. Lada ngam duwai ruh, ka pynjynjar mynsiem ïa nga, ka pynkhuslai ïa nga lada ngam ïoh ban pyndep ban duwai na bynta jong phi. Nga kohnguh ïa U Mynsiem jong U Trai bad nga kohnguh ïa kata ka jingbuh jong U Blei, nga pyndep ha kane ka por ban duwai na ka bynta ka jong phi. Bad nga kyrpad ïeit ïa phi, nga kyntu ïeit ïa phi, to pyllait ka por ba kordor jong phi, pdiang ïa kane ka jingduwai, to sngap ïa kane ka jingduwai, bad to ïa duwai lang bad nga ha kane ka por ïa kaba nga ïoh ban duwai na ka bynta ka jong phi. Hashwa ba ngin ïa duwai lang, ngan ym lah ban klet ïa kane, nga ai khublei ïeit ïa phi naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, ki hep kiba ïeit ki jong U Trai jong kane ka por kaba kynta. Ïa uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba im bad kaba don ka bor ka jong U Trai jong ngi ba long Jisu Khrist, nga ai khublei ïeit ïa phi, nga pdiang ïeit ïa phi, nga pdiang sngewbha ïa phi ïa uwei pa uwei jong kane ka por kaba kynta. Ha kane ka por ba mynta nga ïeit ïa phi da kane ka jingïeit ka jong U Trai jong nga ïa phi, ïa uwei pa uwei baroh nga ïeit ïa phi. To ngin ïa poi ha ka bynta ban ïa duwai na ka bynta ka jong phi. Ka mat kaba nyngkong kaba U Trai u buh ha ka dohnud jong nga, ngan duwai na ka bynta ka jong phi kiba don ka jingpang dap shadem. Nga ngeit na pdeng jong phi phi ïohsngew ha kane ka por. Lada phi don ha kata ka jingshitom dap shadem, lada phi don ha kata ka jingpang dap shadem, shong jaka shong jong phi, ha kane ka por ngan duwai na bynta jong phi. Bad to ïoh ha phi kawei, ngeit ha U Blei. Ïoh ka jingngeit ha U Blei. U Blei ha kane ka por un ktah da ka kti kaba don bor ka jong u ïa phi. Un pynkhiah ïa phi ha kato ka jaka shong ka jong phi. Hangto hi U Blei un pynkhiah ïa phi. Ka snam jong U Jisu kan tap ïa phi. Bad da ka jingjngem snam jong U Jisu un pynkhiah ïa phi. U Blei jong ngi u dei nongpynkhiah, u doktor jong phi. Une U Blei u ïeit ïa phi, u kwah ban pynkhiah ïa phi. Ka jingpynkhiah ka dei ka jong U Blei. U kwah ban ai ïa phi ïa kane ka jingpynkhiah. Pdiang ïa ka da ka jingngeit, da ka jingngeit, da kata ka phi ngeit ha U Blei. Pdiang, phin ïoh shim, phin ïoh pdiang ïa ka jingngeit ha U Blei, bad phin ïoh pdiang ïa kata ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Kaba ar, ngin duwai na ka bynta ka jong phi kaba don ha ka jingpang jyrhoh. Bunsien kane ka jingpang jyrhoh ka pynkulmar ïa phi. Teng teng tang ban thiah ruh phim ïoh thiah. Baroh shi miet phi shu jyrhoh. Baroh shi sngi phi shu jyrhoh. Haduh phi la sngew jrem ban jyrhoh. Haduh ka met jong phi ka la ktha lut, phi la shu jyrhoh. Haduh ki jingkrung jong phi ruh ki la jnang lut namar phi shu jyrhoh. La pang lut baroh ka met jong phi. Kane ka jingjyrhoh ka ktah ïa phi. Ha kane ka por nga ong ïa phi, nga don tang kane kawei. ban ïarap ïa phi. Ka jingduwai. Ngan duwai na bynta jong phi ba U Jisu un isynei ïa phi, un sngewsynei ïa phi, ba un pynkhiah ïa phi. Ko ki hynmen ki para, pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong U Jisu. Kaba lai, kaba ngin ïa duwai kane ka por kaba kynta na ka bynta ka jong phi kaba don hapdeng ka jingshitom biong khlieh. Kane ka jingpang biong khlieh jong phi ka wanrah ïa phi sha kata ka long ba teng teng phi sngew kumba phi kyllon. Kane phi tip ne em, ka ktah ha ki jabieng bad ka ktah ha ki thied jabieng. Nga ngeit na pdeng jong phi phi don ha kane ka por kaba kynta, phi ïohsngew ïa ka jingkren jong nga. Nga ïawer ïa phi, pdiang ka snam U Jisu. Pdiang ïa ka snam jong U Jisu ba U Trai un pynkhiah noh kane ka jingpang biong khlieh jong phi, ba phin ym biong khlieh shuh shisien ba phi pdiang ka snam jong U Jisu. Namar ka don ka jingpynkhiah ha ka snam Jisu, ka don ka jingpyllait ha ka snam ka jong U Jisu. U Jisu un pynkhiah ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Kaba saw, ngin ïa duwai na bynta jong phi ki khun samla kiba la shah ngop ha ka dih buaid bad ha ka jingim kaba sniew bad ha ki kam sngewbha pyrthei. Nga ong ïa phi ha kane ka por, peit ïa lade. Baroh shi katto phi don ha ka jar jong Soitan. Ka por ka la dei ïa phi ban ïehnoh lut ïa kine baroh, ban kylla ba mut, pdiang ïa U Jisu, pdiang ïa ka ktien ka jong u ha ka jingim ka jong phi, ba phin ïoh lait na ka jingim kaba jot, ba phin ïoh lait na kata ka jynjar kaba ar, ka long kata ka dei ka dujok. Pynim ïa ka mynsiem jong phi. Wat leh beiñ ïa ka jingim jong phi. Wat leh beiñ ïa ka mynsiem jong phi. Wat pynjot ïa ka jingim la jong. Ka jingim jong phi ka dei kaba kordor bad ka dei kaba remdor. U Blei donkam ïa ka jingim ka jong phi. U Blei kwah ïa ka jingim ka jong phi ban buh ïa phi ha ka burom ka jong u. U kwah ban buh ïa phi ha ka jingsuk ka jong u. U kwah ban buh ïa phi ha ka jingkmen ka jong u. U kwah ba ka jingim jong phi kan don ha ka jingdon ka jong U Blei. U kwah ba phin leh kmen ha ka hima ka jong u. U kwah ba phin shad kmen ha ka hima jong u. U kwah ba phin tem kita dui tara ha ka hima ka jong u. Phin ïa shad, phin ïa leh kmen ha ka hima ka jong U Blei. Kata ka dei ka dohnud ka jong U Blei kaba kwah ïa phi ïa nga kum ki khun ka jong U Blei. Nga ïawer ïa phi khun samla, kylla ba mut, pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane ka por shuwa kaba ngan ïa duwai na ka bynta ka jong phi, sngap ïa ka jingsyllok ïa ba lyngkot jong nga. Pyllait ïa i por ba kordor jong phi. Pyllait ka por ba kordor jong phi. To sngap ïa i jingïasyllok ïa ba lyngkot. Hadien ba nga la dep ïasyllok ïa phi lyngkot, ngan duwai na bynta jong phi baroh. Kiba pang, kiba shitom, to sngap ba kane ka ktien ba U Jisu u kren, ong kumne. Kata ka dei na ka Gospel jong u Markos, 11 lynnong, ka dkhot kaba 22. U Jisu u ong kumne, sngap ki kong, ki longkpa, ki khun samla kiba don jingpang dap shadem, ba don jingpang jyrhoh, kiba don jingpang biong khlieh. To sngap ïa ki ktien ba U Jisu u ong kumne. U Jisu u da ïathuh, u ong te ha ki, to ïoh ma phi ka jingngeit ha U Blei. U Jisu u ong, u da ïathuh ïa phi, u ong ïa ngi, to ïoh ha phi ka jingngeit. Kine ki jingpang, kine ki jingshitom kiba ban beiñ ïa ka dkhot met jong phi, ong U Jisu, da kata ka jingngeit jong phi, da kata kaba phi ngeit, phi tip ne em, phin khiah. U Blei pynpeit kiba matlah, pynïaid kiba dkoh, pynim ïa kiba ïap, pynkhiah ka jingpang ñiangthohlieh. Shibun ki kambah jong U Blei u leh. Ki kyntien ong beit U Blei, ka jingngeit ka jong phi kan long ïa phi. Haduh mynta, haduh kine ki sngi, lada phi don ka jingngeit, lada phi ngeit, to ïoh ha phi ka jingngeit ha U Blei. Ki kambah jong U Blei ki tuid ïa phi, ki bud ïa phi. bad ki jia ka jingim jong phi ki kam ba ki jong U Blei. Haleluya. Blei Jehobah, U Blei jong nga jong phi, U Blei ba im, Blei ba don bor, U Blei jong ki kam ba, U Blei jong ngi dei U Blei u dei u nongpynkhiah ïa nga ïa phi. Nga ngeit na pdeng ïa phi baroh phi kwah ban ïoh ka met kaba khiah kaba koit. Nga ngeit na pdeng ïa phi baroh phi kwah ïa kane ba ka met jong phi kan don ha ka met kaba khiah kaba koit. Nga ong ïa phi, ka jingpynkhiah ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei. Ka jingpynkhiah ka dei ka jingai ka jong U Blei. Ka jingpynkhiah phi tip ne em ka dei ka jong U Blei. Te lada phi don ka jingngeit, phin ïoh pdiang ka jingpynkhiah ka jong U Jisu. Ka jingpynkhiah kaba janai phin ïoh pdiang na U Blei. U Blei u ai ïa baroh ka jingpynkhiah lada phi ngeit, lada phi don ka jingngeit. Te ha kane ka por nga ong ïa phi, phi don jingpang, phi don jingshitom, ngan duwai na bynta jong phi ba phin ïoh mad ka jingkyrkhu jong U Blei, ba phin ïoh mad ki kam ba jong U Blei, ba phin ïoh mad ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Nga ïohi haba ngi duwai U Blei u ïohsngew. Kiba bun ki mynsiem kiba kordor, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, ngi duwai kumne lyngba kane ka YouTube channel. Bun ki ïoh mad ki jingpynkhiah, ki ïoh mad ki jingkyrkhu ki jong U Blei, ki ïoh mad ki kam ba ki jong U Blei, ki ïoh pdiang ki kam ba jong U Blei. Ha kane ka por ba mynta ruh khlem pep U Blei un leh ki kam ba hapdeng jong phi. Lada U Blei u ïohi ka dohnud kaba ngeit ka jong phi, un leh kaba bha tam ha ka jingim jong phi. Ki kam babha ka jong U Blei, ki kam ba jong U Blei kan jia ha ka jingim ka jong phi. Ngan duwai na bynta ka jong phi. Bad ngi duwai na bynta jong phi ki khun samla. Peit, nga kwah ban kyntu ïa phi, nga kwah ban ïawer ïa phi. Ïehnoh ïa ki kam sngewbha jong ka pyrthei. Ktien jong U Blei ka ong ïa ngi kumne, sngap, nga kyntu ïa phi, pule ha kane ka por. Kata ka dei na ka shithi u Paul Apostol sha ki nong Rom, 12 dkhot kaba 2. Ki ktien kiba ong kumne: Bad to wat pynsyriem ryngkat ïalade bad kane ka pyrthei, hynrei to pynkylla dur noh ïalade keiñ da ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jong phi, khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon ka jong U Blei, kaba bha bad kaba pynsngewbha eh bad kaba janai de. Ko ki khun samla, ktien jong U Blei ka ong, wat pynsyriem ïalade bad ka pyrthei. Wat pynsyriem ïa kane ka jingim jong phi bad ka pyrthei. Namar phi dei ki jong U Blei, phi long ki khun jong U Blei. Wat im ha kata ka jingim ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Wat long phi kita ki briew kiba dih ïa kiei kiei kiba sniew. Wat dih ïa kiei kiei pynbuaid ïa ka jingim jong phi. Phi tip, kine ki dei ki jong u Soitan. Wat dih kiad, wat dih drok, wat dih ganja, wat dih sikret, wat dih duma. Kane ka dei ba pynjot ïa ka jingim ka jong phi. Phi tip ne em, kine ki dei baroh ki dei ki jong u Soitan. Kiba leh ïa kum kine ki don ha ka jar jong u Soitan. Ki don ha kata ka jar, ka jingkordit, ka jynjar. Ka jingkordit, ka jynjar. Nga ïawer ïa phi, kylla ba mon. U Jisu u kwah ïa phi. U donkam ïa phi namar u kwah ïa phi. Kylla ka mon. Pan map noh na U Blei ki pop jong phi. Pan map noh na U Blei ki kam sngewbha jong phi. Pan map noh U Blei ka jingim ba phi pynsngewsih, ka phi pynmong ïa U Blei. Namar ki briew kiba im sngewbha pyrthei, ki briew kiba leh sngewbha pyrthei, ki dei kiba shun ïa U Blei. Pule kata na ka shithi jong u Jakob, 4 lynnong, ka dkhot kaba 4. Ki kyntien kiba ong kumne: Phi kiba klim, hato phim tip ba kata ka jingïalok bad kata pyrthei ka long ka jingshun ïa U Blei? Lada uno uno u mon ban long u lok jong ka pyrthei, u pynlong ïalade uba shun ïa U Blei. Sngap. Lada phi long ki lok jong ka pyrthei, lada phi pynlong ïalade kita ki lok jong ka pyrthei, ïalade phi pynlong dei kita ki nongïaleh pyrshah ïa U Blei. Ïalade phi pynlong kita ki dei ki ban shun ïa U Blei. Mano ba thaw ïa phi? Mano pyrsad mynsiem ïa phi? Mano pynlong ïa phi? Hato ym dei U Blei? Te kumno ngin kylla nongshun ïa U Blei? Nga ong ïa phi, kylla kaba mon. U Jisu u pdiang ïeit ïa phi, pdiang sngewbha ïa phi. Ka jingmap ka jong u, u ai ei ïa phi. U map ei ïa phi, u map ei ïa ngi. Ko ki hynmen ki para, phai sha U Blei. Namar ba lada phi im ha ka jingim sngewbha pyrthei, ka jingïeit U Kpa kan ym long shuh ha phi. Ka jingïeit U Blei kan ym don shuh ha phi. Pule ïa kata na ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis, 2 lynnong, ka dkhot kaba 15. Phi wat ïeit ïa ka pyrthei lymne kiei kiei kiba don ha ka. Sngap. Wat ïeit ïa ka pyrthei bad ïa kiei kiei kiba don ki jingjakhlia ha kane ka pyrthei. Sngap. Lada uno uno uba ïeit ïa ka pyrthei, sngap. Lada uno uno uba ïeit ïa ka pyrthei, uba ïeit ki jingjakhlia jong kane ka pyrthei, phi tip ne em, ka jingïeit U Blei, ka jingïeit U Kpa kan ym long shuh ha u. Lada ym don shuh ka jingïeit ka jong U Blei, kaei kaban jia ïa phi? Kaei kaban long ïa ngi? Ko ki lok ki jor, ïehnoh ka jingsngewbha pyrthei. U Paul u hikai ïa ngi. Pule ïa kata phin lap. Thessaloniki ba nyngkong, 5 lynnong, ka dkhot kaba 22. U ong, to phin kyndiah noh na ki kynja basniew baroh. Phet ïap na ka pop. Phet ïap na kaba sniew. Ïehnoh ka jingkwah brai jong kane ka doh. Ïehnoh kane ka jingdih kiad jong phi. Ïehnoh kane ka jingdih buaid kaba basniew jong phi. Lada phi kwah ban ïehnoh, ngan duwai mynta jong phi nangne. U Blei un ai bor ïa phi. U Blei un kyrshan ïa phi. U Blei un pynshait bor ïa phi. Phi lah ban ïehnoh ïa kine bad phin ïoh lait na kine. Bad phin ïoh lait na kine. Phin ïoh lait na ka kiad. Phin ïoh lait na u drok. Phin ïoh lait na ka jingdih ganja. Phin ïoh lait na ka jingdih sikret. Phin ïoh lait na ki kam basniew. Pdiang kane ka jingduwai. Nga kyrshan ïa phi ba phin ïoh lait na ki basniew baroh. Ba phin kyndiah na ki kynja basniew baroh. Pdiang kane ka jingduwai. Lada phi pdiang, shong jaka shong jong phi. Ko ki khun samla, lada phi don ha dukan ruh shong, ngan duwai mynta jong phi. Lada phi don ha kali ruh shong, ngan duwai mynta jong phi. Lada phi don ha surok ruh shong jaka shong jong phi. Shong, ngan duwai mynta jong phi. Lada phi don ha ïew ruh shong ha jaka shong jong phi, ngan duwai mynta jong phi nangne ba phin ïoh lait na kine ki kynja basniew. Ba ka snam jong U Jisu kan tap ïa phi. Ba U Mynsiem Bakhuid un ktah ïa phi. U Mynsiem U Blei un ïarap ïa phi. Ka bor ka jong U Blei kan pynshait bor ïa phi ha kane ka kynta. Shong, ngan duwai mynta jong phi. Te to ngin ïa duwai lang ha kane ka por baroh, kat kiba kloi, kat kiba pdiang ïa kane ka jingduwai. To ngin ïa duwai, ngan kyrshan ïa phi, ngan duwai na bynta ka jong phi. To ngin ïa duwai. Kpa bakhuid, Blei ba don bor, Blei ba khraw bor, nga wan Trai sha me. A Blei jong nga, haleluya. Ralaba sokhoraba khayanda raba shande. Ngi don kane ka por, ngi don ko Trai kane ka jaka ban duwai na bynta kine kiba pang bad kiba shitom ko Trai Jisu. Blei jong nga, me tip ïa ka dkhot met jong ki. Me tip Blei ka met jong ki kaba don ha ka jingpang dap shadem ko Trai Jisu. Trai, kane ka jingpang dap shadem ka pynkordit A Blei ka jingim jong ki. Ka pynjynjar ka jingim jong ki. Ka pynkhuslai ka jingim ka jong ki. Trai, ha kane ka kynta Blei jong nga, O Jisu Blei jong nga, me dei Jisu Blei ba don ka power, kaba don ka bor ko Trai, uba lah Jisu ban pynkhiah ïa kane ka jingpang dap shadem. Ha kane ka kynta Blei jong nga, nga sneng noh kane ka jingpang dap shadem. Ha ka kyrteng jong U Jisu Blei jong nga ba na Nasareth, nga duwai nangne bad nga da beh noh kane ka jingpang dap shadem. Nga shap noh kane ka jingpang dap shadem. Nga hukum noh kane ka jingpang dap shadem. Ha ka kyrteng jong U Jisu kumne kan leit noh shisyndon. Trai pynkhiah A Blei. Blei pynkhiah na jingpang dap shadem. O Jisu jong nga, O Blei jong nga, pynkhiah ko Jisu ba ïeit, pynkhiah ko Trai Jisu. Tap da ka snam ka jong me Trai. Ktah A Blei da ka ksang kti ba la mong, kaba la sah prek, kaba don bor. Ktah Blei ha shadem jong ki. Pynkhiah Jisu Blei jong nga. Pynkhiah Trai Jisu. Kumne nga la kren ka jingpynkhiah. Kumne nga la kren ka jingpynkhiah. Kumne nga la kren ka jingpynkhiah. Kumne Blei jong nga, ki la ïoh ka jingngeit ha me. Ah Trai Jisu baieit, ka dohnud jong ki, ah Blei, ki la ngeit ha me. Blei jong nga, kumne ki pdiang ka jingpynkhiah kaba janai ka jong me. Ki da khiah janai naduh ka kynta. Ki da khiah janai naduh ka por kaba kynta. Jisu Blei jong nga. Oh, haleluya. Haleluya. Nga duwai, ah Blei baieit jong nga, na ka bynta kine ba don ka jingshitom, ha ka jingshitom ba jyrhoh ko Pa. Mynmiet, ah Blei, kane ka jyrhoh kam ju ai thiah ïa ki. Mynsngi ruh, Trai, ka pynwit ïa ki, Blei jong nga. Haleluya. Haleluya. Nga sneng noh ïa u khñiang jyrhoh. Nga sneng noh ïa u khñiang jyrhoh. Nga hukum noh ïa u khñiang jyrhoh. Nga sneng noh ka jingbuit u ryndang ka jong ki. Nga sneng noh ka jingkhorkhor kaba don ha ryndang ka jong ki. Ha ka kyrteng jong Jisu Blei jong nga ba Nasareth nga duwai. Nga beh noh ka jingpang jyrhoh. Nga beh ko Trai ka jingpang jyrhoh. Ha ka kyrteng jong Jisu kan leit noh shisyndon Jisu. Blei, pynkhiah Jisu ïa ki. Pynkhiah Blei jong nga. Pynkhiah Jisu baieit. Pynkhiah ko Trai. Kin ïoh mad, kin ïoh pdiang shisha ka jingpynkhiah jong me. Naduh kane ka kynta, naduh kane ka por Blei, kin ym ïoh sngew shuh kane ka jingjyrhoh. Ka la leit noh bad ka la kohnguh ha ka kyrteng ka jong me. Ïa ba la kumne ka la sangeh noh bad kumne ka la leit noh shisyndon. Oh Blei jong nga. Oh Jisu baieit jong nga, me la pynkhiah ïa ki ko Trai. Me la pynkhiah ïa ki Blei jong nga. Nga duwai ko Trai na ka bynta kine kaba don, ah Blei, ha ka jingpang, ka jingshitom, kata ka dei ka jingbiong ki khlieh jong ki. Teng teng ki sngew ko Trai kum ban kyllon noh ba kane ka jingpang biong khlieh jong ki. Kim lah ban ïeng, kim lah ban ïeng, kim lah ban ïeng, kim lah ban ïaid namar kane ka jingpang biong khlieh. Ko Trai Jisu Blei jong nga, ko Jisu baieit jong nga, isynei ïa ki, to sngewsynei ïa ki, to leh isynei ïa ki. Pynkhiah Jisu, pynkhiah Trai. Naduh mynta Blei jong nga, ka snam jong me ka la jaw ki jabieng ka jong ki. Ka snam jong me ka la jaw ki thied jabieng ka jong ki. Trai, nga la sneng, nga la hukum noh kane ka jingpang biong khlieh jong ki. Ha ka kyrteng jong Jisu kumne kan leit noh na ki ko Trai. Kan leit noh, kan leit noh, kan leit noh. Oh Jisu jong nga, ah Blei jong nga, haleluya. Haleluya, haleluya. Trai Blei jong nga. Oh, ki la ïoh pdiang Jisu ka jingpynkhiah. Kumne Trai me la pynkhiah ïa ki. Ah Blei, nga duwai mynta ki khun samla kiba kwah ban lait na ka jingdih kiad, kiba kwah ban lait na u drok, kiba kwah ban lait na ka kynja, kiba kwah ban lait na kaba sniew, ki kwah ban ïehnoh ka jingsngewbha pyrthei. Trai, kane ka kynta nga duwai na ka bynta ka jong ki. Nga duwai nangne ko Pa Blei jong nga, nga da beh noh ka jingkwah brai jong kane ka doh ka dkhot met jong ki. Nga da beh noh ki mynsiem kwah ai kiei kiei, ki jingjakhlia ka pyrthei. Nga da beh noh ki mynsiem shukor na ki Blei jong nga. Oh, ki mynsiem kwah kiad, nga da beh noh ha ka kynta ha ka kyrteng Jisu, kin mih noh na ki. Kin mih noh ki mynsiem shukor, kin mih noh ki mynsiem bymman baroh Blei jong nga. Wan Mynsiem Bakhuid, wan da ka ding, wan da ka bor jong ka revival ka jong me. Ktah bad pynim ïa ki khun samla. Pyllait ïa kine kiba sniew. Pyllait ïa kine ki kam bymman. Pyllait ïa kine kiba thala ka pyrthei. Pyllait ïa ki ko Trai na ki jingsngewbha pyrthei. Pyllait ïa ki ko Trai na ki mynsiem shukor. Pyllait ïa kine ki bor jong ka jingdum. Trai, ktah ïa ki. Trai, pynim ïa ki. Trai Jisu, ïarap ïa kine ki khun samla. Isynei ïa ki khun samla kiba kwah ban lait ko Blei na kaba sniew. Ah Blei jong nga, ah Jisu baieit, pynim ïa ki, pynim ïa ki. Jisu baieit jong nga, ki kloi ha kane ka kynta ban aiti sha me. Ah Trai, pynim ïa ki. Ah Blei jong nga, isynei ïa ki Jisu. Wan Mynsiem Bakhuid, ktah, pynkynduh, pynsngewthuh ïa ki. Ha me nga aiti, ha me nga mut. Haleluya. Na me nga pan Trai kine, kyrteng Jisu. Amen. Amen. Ko ki paralok parajor, peit nga la dep duwai na bynta jong phi kiba don jingpang dam shadem. To ïoh ha phi ka jingngeit, ong U Blei, te U Blei un pynkhiah ïa phi. Ïa phi ba don jingpang jyrhoh, to ïoh ha phi ka jingngeit, U Blei la pynkhiah ïa phi. Ïa phi ba don ka jingpang biong khlieh, ha kane ka kynta. To ïoh ha phi ka jingngeit, U Jisu u pynkhiah ïa phi. Ko ki khun samla, naduh mynta lada phi duwai lang bad nga kane ka kynta, wat leh shuh kano kano ka kam kaba sniew. Leit sha la ïing sha sem jong phi, pdiang ïa U Jisu bad shakri ïa U Blei da kata ka jingim kaba kylla kaba mut. Pan map ki pop jong phi. Haba U Blei la map, wat leh pop shuh. Im bad U Blei, ïaid bad U Blei. Pule ka ktien ka jong U Blei. Im katkum ka ktien jong U Blei. Ïaid katkum ka ktien jong U Blei. Pynïadei ka jingim jong phi. Ai ba ka jingim jong phi kan ïadei bad ka gospel. Ïeit ïa U Blei, shakri ïa U Blei. Ka jingrong noh kaba la hajan, ka jingwan arsien jong U Blei kaba la hajan. Pynkhreh ïa lade ban ïashem bad U Jisu, ba ngin poi ha kata ba U Blei la pynkhreh ïa phi, ha ka burom jong u, ka hima jong u, ka dei ka bneng. Haleluya. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh na bynta ka burom jong u.